Kari China kalai kublai ya kari India nakabda ka jing pelat im ya ka lingkit mar balah kemding harut duriau hak kerela. Kari China kalapan pau ya ka jing sungu ya ki bor sensar jong kari India halor ka jing yarap ka bakloi bat ka batbet hadin ka jing pluk ding ka bajur hak ka jhat kitmar ka badon ka lama jong ka Singapore MW Wan Hai San Not Lai haki rut duriau jong ka Kerala ka bakit ya ki khat sangut kinong trei jong ka China katai ka jingjia kalajia haka khandai trik ubnai jun hakaba kala penlong ba sangut kinong trei jong ka kilaja ngai bat sangut ki balaman saujur kat ba khat hangut ki weipat layo ban pelai im naki arpa arngut kinong trei ki badon hakatai ka jat khat sangut ki de kinong China kan thup ya kin rongut na Taiwan ong kanong aktin jong ka embassy jong ka China ka Sujing hakaba kalatho haka X dakaba ai khublei ya ki sipai ruduriau jong ka India bat ka Mumbai Coast Guard nakamta ka jingerap jong ki ban pelai im haba ai khublei ya ki India halor ka jingerap jong ka ban pelai im kanong aktin jong ka embassy jong ka China ka Yujing kelapus hapo ka X haka khandai trik ubnai jun dakabong ka jhat MV1 Hai San Not Lai kalai kendu ya ka jing thei bat ka jing kem ding jong ka kabajangai sau mile na as hikal Kerala kisipai duriau jong ka Indian Navy bat kisipai duriau jong ka Mumbai kilayo ban yarap plat im daka bakloi bat ka batbet jong ki ngikit bok kit ruang banang nei sakmat kilong ki bajob bat kit khot jong ka jhat ki balaman sau kin koit no kham kloi katai ka jing thei ka dei hakpor baktai ka jhat kadang ya na Colombo Shanewa Shiva kabadon hajan Mumbai katkum ka jing ong jong ki sipai Indian Coast Guard kading kelas dang hapdeng kaling bat kalapur shaka jaka bu container kabadon hakmat jong ka jakasa kum ka jing yathu ki jhat jong ka Indian Coast Guard ki jhat Samudra Prahari Sachet Badraj dot lapan trekam kloi nakbda ban penlip ia kading kebalak kelangba lapha ia ka ICGS samat nakochi regat bat ka kenhun pelaim bat ki jingjurip nasuin ki dangyat ban budin ia ka jinglong jingman hapdeng ka jing pelaim ka badang ya chakmat ka Indian National Center for Ocean Information Service kala penmi ia ki jing ai jingmut ki ba maham ia ki jingma kebala ban mi naka jing tuj umpriang bat ki container kibala ban tuj ki jing penwandur ki peni ya ka jingma kabadon nyopo hadu prapo persen baki jabo bat kimar kibayaj kila ban le chapang sathi lammingi nak benta ka jaka hakil laisi banwan handai lapatha ban husiar pha chapang ki katuk ani ki jaka ki barung hadoriau hapdeng ka koshi kode bat ka koshi ongka INCOIS haka kerwa daka baban rap bakar kum tuj umpriang jongka ka antat bakandon ka jingkala harut duriau lakentu ya kibor sensar kibodon hak hap jong kite ki jaka bakinong ki bapet ngor ya kirut duriau bat banweng ya ki jingma kibala banmi nakam mariang bat ka jinglek jingwan kamtam hajan ketika jaka balajia